Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Kajimpule minta kasngi ka kot ka veryangi ban puson halor ka jinglong jangi. Halor ka jingade jangi badu blay. Yes no ujisu ukindria jaka. Bale ujisu kindria jaka. Ula kindria jaka namarba bun kibriyo kilawan tur shawu. Bun kibriyo kikwa banjan badu. Bale kibriyo kikwa banjan badu namarba kikwa banyo pidiang jingkwah jingkia. Hangning ila banyoi Arjait kibriyo. Kawai ke jait briyo kilong ki apostol jomu. Baru Jesu ula jidia ki apostol banjan shajan iawu. Haba upait ula wan shau ula kwa ban kta ujisu kwa ban jingai na ukindiat naki. Ujisu ula yalam ya ki apostol shake lingrit henre ula jingai no na upait. Upait ula ward ya ujisu namar wale. Namar ki don kam ya ka jing don kam met. Ki apostol kila tur sha ujisu namar bale kila yid ya ujisu. Kim shimla tur ya ujisu nagabinda ka jingkoi jingkia met. Kila tur sha ujisu nagabinda bandon lam badu. Nagabinda ban yid ya wu. Om palad ya kato kaba upait ulawad, upait udon kam ya ujisu namar kila trang tang ka jingkoi jingkia. Hangning idon kam ban puson jilliyo halor ka nega pang. Bun sin ngidi ban kili bale ngitur shaw jisu. Hato ngishai tur shaw jisu. Kumno ngitur shaw jisu. Ban shonglam badu hagaling rit ne bandup iyo kindiat kinsoit ke jinggerku nang dangi leit pai. Bun ki briyo ki tur shaw jisu kum upait ba. Kim ju tur shaw jisu kum ki apostol. Ladang imnang ban tur shaw jisu kum ki apostol nginum yo jaka shong badu hake lingrit. Lingrit kalaban long kabalang. Haka balang ro don bon ki buryo kilong kum upait ba. Bale ngalong ukun jong balang. Bale ngadon jingay. Bale nga ong ialade bangalong kristan. Kaya ka jingdumu jonga balong kristan. Kaya ka jingkwah jonga balong kristan. Bonsin ki buryo ki im kristan kum uni upait ba. But ngiyos ngo, bon gibru kila yama jinggo jinggia. But bon gibru kit yatur bandup ketaya ujisu. Bakin yo jinggo jinggia pura. Hapadeng jongi don ru gibru ki basong soy. Bad haba kila tur shaw jisu ubammen ula pertana po jongi. Bamelong ukunu blay. Bon gibru kilong kumne. Ujisu shimla kain kordor hadu kata-kata. Haba kibru ki basong suit kila perta ba melang kono blay. Ujisu shimla ong ki waypat ki pait ba sngap ki kranayu ngay tiya kanay. Ujisu shimla ong pinban ujisu la maham tenge ya ki baken numtu briyu ya kanay ka jimaya. Namar bale namar kita ki jimpla kawan kum kanay ka jay jimpla kawan na naubaman na ka jingdom ke plan na ka jingdom klamda don satya ya ka jingkwah ban kindiu ya ujisu haba ki bru ki bashong sui ki la pla ba melong ukono bole kim shim don satya ka jingkwah ban pidiang ya ujisu pinban ki bamen ki la perta ba melong ukono bole da ka jingdom da ka jingting kim shim don satya banlong nombor jongo Chris. Bunsin ki brio ki tur shaw jisu om da ka jingit. Henry ki tur shaw jisu bando pindap ya ka kam.
hang ne don artili kintin ka bangide ben buha kama jongi kalong God's own terms and human terms. Ia kaha Jingkwah buriu bar ke Jingkwah uble. Kai ke Jingkwah uble nagabenda jongi. Kai ke Jingkwah buriu jongi. Ke Jingkwah buriu jongi kalong bangin pin kun yalade. Ngipin biang yalade. Ban ngi pelong ya ubleru ban tre katkum ke Jingkwah jongi. Henry ka beneng ka pertahangi ngide ben tre katkum ke Jingkwah uble. Nagata daw ka jingpule baning kong ka bangios ngo. Ke Jingkwah uble ban ke Jingkwah ubriu. Ke Jingkwah ubriu ka pau hangi lemba usim sol. Ke Jingkwah ubriu jongu kalong udon saudon jongu ki nongshun don manore mano bakoloi ben yarap yawu ulait nagata ka jingma shipor arpor. Te nagapinda kani u David ula yarap yawu but ki briu ki balayo I ba ula yarap yawu kila kemen hadu kata na ma de lemba ke jingwan jongu David ba kari Israel kila job persha ia unong Philistia. But kila kemen but ki ong u David ula Pyniap yaki shipo hajar ngot Henry ud Saul bat ula yo Pyniap tang shi hajar ngot te u Saul ubala yomad yaki jingjob ubala kwa jingjob ubala kwa ban light luit na ubamen ula stang ban Sngbishni na mar kata ka jingong sngotanat habang istang ha ka jingdom wadladangi pla yaki baro bashisha kata ka jimpla bashisha kanumla ban tre hapo jangi pinban wad hadin bangiyo I yaki kamba bhajongo bale ngin sustang ban kudup ya ka jingsini pinban katkum ka jinglong buriu jangi katkum ka Jingkwah buriu jangi but kata ka jinglong ka pinmen sa pinban ong tam yangi hendra yaki buriu saudong jangi nakata ka daw usol ulastang ban perkat bangan Pyniap no ya David ulalong shisha ya unom penim ya rijongu u David ulalong uba penim ya u pat ke rijongu henre minda ke Jingbishni kala roy tandang ngishait ongi ki brium Sngap duai lem henre don ki bri ki ong hoy ngan duai henre kim duai ki kular kim duai henre kim duai bale namar ki ting lada ki duai ya kita ki briu lese kin salang kamba ban ya ki wei te kim tre ban duai don bon jait briu kumne ki kular kin duai kan rakim nude ban duai namar ke jing duai jongki lese kan pinsei so kambun iyaki ban yaki te kinum duai namar ka don hapo jongki ha ke nongrim jongke jinglong briu jongi ke Jingbishni ka traikam haba ke Jingbishni ka traikam ne ka Jingkwah yalade ka traikam ngim nu shuban le bha yakiwe namar ngap perkat ne ngi perkat ladang le bha yakiwe lese kinlong kambha ban yangi tengan solang kampo tengam shimkwa ban long komne kadon kane ke jinglong habun gibriu saudong jangi ban haba une uksudurong melong ukono ble shimkwa ba u Jesu de balong kono ble namar ke tip bat kiting ladau Jesu long ukono bale badu im hapdeng jongi paid ba uksudum yo trekam hapdeng jongi de habaki on melong ukono bale kim shim kwa ba Jesu de ban long kono bale bat kim shim la pdiangru kim shim la ngeitru namar lada ki ngeit kide ban sange yaki kam suniu bat kim treben sange yaki kam suniu namaduk suit uyai tre persha yaka saindur jongo bale nagata daw u Saul wan hadin ba uyo iya ka jimba ula kwa ban Pyniap yawu David Jingbishni ka traikam buon ki kristan hakene ke jukka ba minda kim sha ya Jesu ban tre penban ki sha ya ka Jingbishni ban tre hakinga sem jongi nagata daw kinga sem jongi ki jot nagata daw don bon ki Jingbishni ka hiar hakinga sem jongi wala da kilong ki inga sem jongi kristan ne Catholic ni oyi bon ki Jingbishni ka tre bale namar ba kim shim la pdiang pura ya Jesu penban ki im hage jingtip bau Jesu long ukono bale henre kata ka jinglong ukono bale kam bat stang ban sutit ha pojangki but kam don jingid kam don jimmap kam don jingsngawrit mensiam kam don kano ka jimba ka batre te kai ka badja kadu kadwai ngi kerlalong ki beri ba Pyniap ikiwe
Ngi kalalang ki brio ki ba penjord iga suka sign jong giwe. Ngi kalalang ki brio ki ba aptap haka porayu bangalaban pendram ye kiwe. Tingi aptap nagabinda ke jingjob shimet haka ba uroi di kiwe. Kane kalong ga jimma ka ba ujisu kadaw hangi. But nakum gini ki brio ujisun kin riajaka. Nakum gini ki jinglong ujisun kin riajaka. Unsyong lang bat ki apostol bakaloy ban yade jingmut badu bakaloy ban pediang iu bakaloy ban Sngap iu tang nakabindaka jimmandoy si porar por henre nakabindaka baning ko himen ko para tongin ang puson jiliu ngidon ga jinglong ayu warla dang ilong gi kristan hatong ilong kum uniu paid ba ubatur siya ujisu tang nakabindaka jimmandoy si por hatong ilong gi brio babishni yakiway hatong ilang kibruyo ba duway, henrengim duway, ba kiwe kinyo jingger ko kambon. Hatong ilang kibruyo ba playa ke jinget, kalam da don satya ke Jingkwah, ba ujisu deben sansharingi. Pinban, ngiyay im, haka ba pengsan, ya ke jingsuniyo, haki ingasem, haka jingim shimet. Kum kini kibruyo, kinimiyo jimpenim. Pinban ujisu wang Sngap jar, ngam don kam, ya ke jimpen shisha napi. Kumbaula ong euksoi. Tongin duai pau jisun kerkuyangi balong kibat nilamin siyam bakloy ban idiau jisu kongu yawu haka jingim barashilin ter ka jingim jongi. Jisu be id kerku kardo yangi penslay yangi pangindup la ban kentiu ya meman kekelip mat. Om tang ka jimmantoy si porar por henre ka jimmantoy barashi jingim jongi balong ukunu ble balong ikun jome. Kerkuyangi penslay yangi. En yaro yau try Jesus Christ.